Na liang ka jong i ka Jaintia National Council, hadien ba ïoh jingtip i ba na ka liang ka Forest Department jong ka JHADC da e wai noh ko lane da e kti noh ko sha ki briew shimet wow pynlai ïa wa bun ki check gate jong ka council kiwa em hapoh kylleng ka Ri Jaintia ka jong i. Te wow pynthikna ïa kane ka khubor na ka liang ka jong nga da ïoh u ïaklam lyngba ka phone wa u EM jong ka Forest Department u Ma Laski Rymbai. Ha ka jingïaklam wa u EM jong ka Forest Department da pyntip u ba kane ka jingthmu jong ka council wa u kane ka jingmut jong ka council wa u e kti noh wow pynlai da kita ki briew shimet lane da kita ki private agency ïa kine ki check gate baroh kiwa em jong ka council ha kylleng ka Ri Jaintia, to neidaw ba ka council da chem ko wa em ka jingbamsap kawa khro kawa heh bha hapoh kine ki gate. Te kamjooh leh wa kine ki gate hi wym em biang kata ka jingphah jong ki ka revenue sha ka council. Te kamte ka council hi da chim ko na ka liang u EM jong ka Forest Department ryngkat wa u CEM da rai ki wa u e kti noh sha kita ki private agency kam ka trial wow pynlai ïa kine ki check gate jong ka District Council wow ïanujor ïa ka jingïapher hapyrdi ka jingpynlai jong kine ki briew jong ka council bad kamjooh leh ka jingpynlai jong kine ki private agency. Te ïa kane ka jingthmu jong ka council hi man ko kam ka trial donhi lane kam ka jingsdang donhi, mem man ko kawa da permanent. Te i hi na ka liang ka JNC pynpaw i ka jingsngew pyrshah kawa jur halor kane ka sienjam wa ka Forest Department jong ka JHADC da chim ko. Neibhah lada ka JHADC hi suba jur ko wa em kata ka jingbamsap hapoh ka council, to u thung ko ïa ka kynja tohkit lane kita ki inquiry, u chem ïa ka jingsakhiat. Kawa ar ne te lada ka District Council hi da duh jingshaniah ko ïa kine ki briew ki jong ka lane ïa kita ki officer ki jong ka kiwa em ha ki gate kiwa pher kiwa pher, to u kynriah kam noh ïa ki, to u thung noh da kiwi te wan ki officer. Hynrei kawa sñiaw lyngngoh wan wa kane ka council da e kti noh ko sha kita ki briew shimet wow pynlai ïa kine ki check gate. Katno jia ka council wow guarantee wa kine ki briew shimet wow kreh hok ki ïa ka kam ka jong ki. Te i hi kam ka seng hi sñiaw wa toh kane ka jingleh jong u EM jong ka Forest Department lane ka jingleh jong u CEM jong ka JHADC man ka kam ka jingthmu donhi wa u pynlang pisa lane wa u lum pisa na kine ki gate na ka bynta ka jingmyntoi shimet jong kino re kino kiwa em ha ka bor. Te i hi na ka liang ka JNC dawa jur i na ka JHADC wa u e ko da ka jingpynshai kawa man official, ka jingpynshai kawa man thikna sha u paidbah, kamjooh leh sha i ka seng khnang hi ïa u shai. Te i leh na ka liang ka seng daw lyngba ki lad wad jingtip daw thoh ïa ka jingtip kawa thikna halor kane ka jingleh jong ka JHADC wa daw thoh jingtip i leh wa katno ki revenue ka JHADC da ju ïa ko pynmih lyngba kine ki gate wa kamno ka rukom pynmih jong ka JHADC ïa kine ki revenue na kine ki gate kiwa pher kiwa pher.